Shisngi hadian bau ba lektor dekar ulayo jingtip lingba ka right to information RTI baka pharmacy ga belapenya da waybar jalla hakasnong sokem port kalong ga belapenya bian klam kinu ki kot kisla ki babyang nakaliang DMNHO ka East Jant Hills district ula shimkia halor kani kaman baraka khandai tari guya yong araja arpusan ula pha yaki officer na katanat health ban penlong ka jingjurep yakatai ka pharmacy Hakani ke jinglet jurep nalor ba lektor layadon langru dagi officer katanat health uba lomes lingdo urang ba snong ga sokon por hakabagi lap bau new barjela ula penyat bian ya ketika pharmacy bat ban lap ru ya ke jingdon jongki dawai ki bam ya hap satia ban ai ki nongsha sumar bat ka babu jingmai hakakot ka khia ki pajba Nakajing lap hi dalaki khman daki officer jongka office u DMNHO ki officer ki bala lap ya ke jing shisha ki la yob ban khang tala shi sendon ya ketika jaka ai dawai Habakran sikilat patai kubor uba lomes lingdo ula ai ke jingkular banagaliang kedor bar snong kan be no sisendon yo new bar jalan na katei ka snong Lu jama ibu coba pulang ba. Tay ma de leki travel here mat. Invert sugar and sodium uni utu nambah kala uni nong tu 0.5% yang ke NS ta. Tao eo luôn rồi. Iron đi. While YouTube subtitle. Kamu kan tip gua kan ni brother. Ini kan? Pantap injection yang asid ini untuk prasal kan kuruna Boncai usar. sister Chan antibiotik asar punya kan kurang dua cuma kepala dong juga dan injak Muhammad Ansar itu dah mau dia antibiotik begitu kepala tet han sebutan ada skin test injection sudah kita Ladam. De inos uni le mles kentes skin test suara the boy every action hap siam sa ikajek tala skin test taman haji later tala rio wakan roy prai gine wagi gine lemem aklat buat iyi tempat Di Taiwan gitu wai. Ang bagay ni kiperlok ke wan na ka senong klip menteri ang ma jing ito o pait kene beta ka baha kamiat kamtam ya gini ki wa Malay bakala percayaan ya gani kedawai ko egi ya ginong song senong yung i kun ile chem is kedwa kata jur we ya ginong song senong wara bat da kercan la ya gani gejing le jong ni perlok i le kam kedor bar senong mi cekmat o percan ya gani jing chem go yung o bat phang ya gani kudukan na do mentu bat ube ile yo ni bro mcha yo e dawai o ne ni cekmat ha ka senong ka thau go yung i Dari kat kamu ya kepor kat ni, ngacem mo, nak kepor sekepor, dah pun teli kedukan, kiwa kam gani kadar cem ida kadar bar senong la, dah be iki, tersaja sin nak gani kepor la, yo kecing kercan gua pura, yo gani kecing cem yang perlok, ni tanya klip menteriang, kecing itu, wah gani ka, wai farmasi percayaan yang niu dekar. Bar jela dengan por kecing kersan bat wi krek lang rengkat penduk pendam ya kini kam percayaan ku delek yang ni bar jela cenong katau yang ni penduk ini kentin publik jibon ni pi warok sajesin mo wanna health department bat kam jo ini perlu ko wanna cenong le menteri yang jing itu wat banyak ni bentang ha kemet yang cenong katau bat dia imlang salang hi yang kejaj buru jong ke distrik hi warok Nakaliang ba lektor ulaong bakadai tang kejing sedang bat nang ni sikmat un lej sabarok ki jaka badan ki bar jela ki bale iki kambean bat ban kerpat ru iki paj ba ban ai kejing trai lang khnang bakin la ban penduk jat no sendan ya ki bar jela ki bon le bian ha kani ke jela Ba pilih i bakadon ka jinglap jongi lang baka RTI ya kani ka pharmacy la ni ka private clinic ka balong bian hapo jong kani ka shnong so kompor East Hill district de hadin ba ngila pha jingtho chau DMHO hakabaya day ban kangkadep no ya kanika pharmacy ka balong bian te nakaliang jingi ba hadin ba urang ba snong ulawan wi adon lang hagani ka por ka ba matang idap daga jing komen ba ikloy ban ya trailang but
ula ya thu ru ba uniu dakhar ula pendon kam bakla ya ka kerteng ka jong u ha ka bawong bawrang ba snong uai nga ya ka permission bangan penyat ya ka kam bian Henry kum kita ki baro kim dei ki jingsisa Henry kani ka dei tangka kabuj jong uniu bar jala de nakaliang ka jongi ki ai ka jingyaro yo niu rang ba snong baw la mi chkhmat na ka benta ka jingbaha ka jingmiat bat ha ka juko por ngi ai ka jingkublei ya ka office jongu DMHO bat kumjuru ya kini ki doctors ki bala ya wanlang bansakilang ya kani kakam kumat ong ba ki lawan dak laki jong ki khmat ki la sakhi ban pet ya ka ka jing shisha lani ya ka ka bom shisha ha ka be dei bat ka jing tawa ka jing hari menta ka sngi ngi lalap ba ka dei ka jing shisha ba mi udakhar ulale shisha ki kam bian bat menir ngi lalap ba kini ki doctors ki la ya thu ba don ru ki dawai ba umlong ban ai klem da test lani klem da pet binia hakani ka por ka banta ka penrem jur yo di ban lapan ngagarpat ya ka office jong DMHO baudai ban pencetom yaw ni bar jala namar ba ulale sisa ya ka kam ka ba ngi kum kinong song snong jong kani ka district ngi ngimla ban pediang de nang kaliang ka jongi tangkatai bat nang ni chkhmat kani ka dei tangka jing sedang nang ni chkhmat ngin salai sakeleng kisnong gitaw leni sakeleng ki bahap apo isantia apo kani ka district ka be jengi ngin sa persang banrat dingkhong ya kini ki jingjaklia ki balawan ra da kini ki barjela hapo kani ka dong ka thain ka jengi bat kumjuru ngi gerpat ya pi kum ki ba ban ai ka jingya trailang na ka benta ban penduk jait no ya kini ki barjela ki bawan le bian bada ka juko poru ngada mahamjur ya kini ki khasi penar jengi ki bale binami mo ki ba ailat ya kini ki barjela ban le ya ki kam bian ladang ilap ya kum kita nyimban se ban ya chkhmat da ka lenti jong ka ai na ka benta ka bha ka miat jong ka district ka be ka jengi Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya